kublai pi baro ni pidang so bahai pi syaga thuk kubor jangi pek ngor cable news haswa bini sedang je ki kubor tu jangi mita kajan mit ini phai sya sikimat ki bakongsan ka sarkar jela klai sa ya ka yingka shari ban pentri kam mikros the system nadu usnam arjar arpu ar shaneng ong usumbut menteri rang bak jela ya ke jinge kren ban yeso NPP no ki MLA ka PDF Kermen scam ubak pala ban job ukurtong ke seng kongres na soyong konstituensi. Klat we hybrid ha ke jingban uding ba ya ke yeng ha umling. Mat ke jelai ke jingduna ha ke jingdon ki pulet sa kumba saw hajar ngot. Ke jingmai kinong ya lenti ba slam maramot ke tnat PWD ki surok ba tap pipe om ha shalong. Ba dah po ke jingelam usam larang ba pentebet ki samla ba ki hybrid ha ke jingile kai ba penmentoy habun ki liang. Usumbut menteri rang bak kejela ubak Preston Tensong haga sibalang jong kata yau ulapan pau bak sarkar jela kalai saat ya yang kasari Meghalaya High Court ban penteri kami ke roster system nadu usnam arjar arpuar syakmat om nadu usnam kharkandai spa nyopuar habai keren bikin pathai kubor ubak Preston Tensong loong bak sarkar jela kalai saat ya yang kasari bahkan syak ban penteri kami ke roster system nadu mentah syakmat om nadu kisnam ki bamenshwa Ulai tu baga yang kasari kalau betah badai ben penteri kam naduk isnam ki bala letno kata naduk basdang penteri kam ya ke state reservation policy. Halor ke jeng dawa jong ke Voice of the People's Party kata ke VPP ban pensangi shwa ya ke jeng penteri kam ya ke roster system kat ba 4 la ban penbet themai ya ke state reservation policy nakaliang usembut menteri rang ba uloong ba ke sarkar kan selumi ke jeng yalang jong ke kunhun menteri bat ke jeng yalang bat barok ki seng sain perthai ban ya selok kumno banya cakmat bakani kamat. No, the stand of the comment is like this. I think I've already replied very clearly. See the roster system, implementation of roster system. What has happened was way back in 2022, Honorable High Court has given the ruling. And then again, after that, we filed the affidavit not less than 3 times and also pleading the Honorable High Court that they should allow us to implement roster system prospectively, not retrospectively. But the Honorable High Court, at that point of time, they insisted us, they said that it should be implemented retrospectively, means from the inception of the reservation policy. So again, I've already said, we are waiting once the Honorable CM reach along, we will call a meeting, we'll have a cabinet meeting, we'll have MD meeting, and also we will have all-party meeting with all responsible leaders, and we will share with them and we'll discuss how to go forward. Hadian bagajeng aipor ke sarkar jela ya ke harijan panchayat komiti kata ke HPC kala kutno ban a ya ke jubab halor ke jeng terwa ke sarkar ban penken riak no yaki na temmetor na kaliang chairman ke high level committee ulaong ba dan jeng tip la ke HPC kala dep ni em ban pha ya ke jubab halor ke jeng terwa jong ke sarkar bat kumta kidang ap ba usembut menteri rang ba ke jela uba kami ya ke kampan roisor uba sengau balang dahar un wan pai kenang ba un lum no chen ni ke jingelang ba ke HPC Deputy CM jong in charge jong ka urban affairs in Dongwan tambalong ngi ngila pentingna bangi kwa ban pendep yang ne kam begin jong meeting bat kini ki HPC la ko nur hapo jong ni kam tambalong mentangi dang ibut kam saban penkre yang ne G20 tinggal aja berkam lut boro-boro ke once by Deputy CM ya ke urban affairs in one dia nang tungin sa bu ya ke sini dan lipat ini nak kementar begin batai susu ya ke stand jumi ke government bat kumjuk ru ban skap naki ke begidot bat Hakabede baka jing keno baka jing ti baka jing kayitu yu do yong kadang ya sakman nakaliang uba Preston Tensong ubalong ru menteri kampo yeng jong kejela ula pentep baka sarkar kala betha ya katanat pulit bakan penti kena baka jing kayitu yu do yong kadiban sangi no shisendan hapo kejela ula ong ba kinu ki baket bi an yu do yong deban kurup bat ban pengat yaki kat kumki kendon an illegal coal we already asked to stop totally. Whoever carrying illegal coal, they'll be seized and then they'll be charged. That is my stand, very clear. Menteri Kampo Yeng uba Preston Tensong, ulaong ba hakini kisngi gibanwan.
Unsa penlong no ya ka personal interview na ka benta ki 1000 tli ki kam ki balat bat ka sarkar jala kan sa penmi no shen ya ka jingpen bena thep kam ha ki 1000 sans pa tli ki kam pulet ki balat hapo katnat pulet bat ka jingpen kre ya ka jingpen rung kam kan sa sedang no shen bat hapo uni benai on sa pendap no ya kini ki kam ki balat. About 1,000 plus personal review is being called, and then immediately after that, after the personal review is completed, the process is completed, we are going again to advertise for another maybe 1,500 manpower which is required in the police department alone. So I'm sure this process also will start very soon. We'll make sure that the vacancies that we have, the shortage that we have, will fill it up within this year itself. Kaseng Riulum People's Democratic Front lani ke PDF sen kala ban kliap lamano. Haba ke jing ekran kalaya sakmat apeng kinong yalam jong ke NPP bat kinong yalam jong ke PDF. Kabala asundan ban poi showput bagi MLA ke PDF kinlet ban peniaso no eladie sa kaseng NPP. Presiden Jong Kaseng Riulum People's Democratic Front PDF uba Gavin Miguel William. Ha ka khatlai terik Jong Yayong Arhajar Arpulai ulapan pau bagajing ekran kadang ya cekmat ha pedeng Kaseng NPP bat ke PDF. Ndre hadu menta ke PDF kampat chem ekano kuno karai banit peniaso no Kaseng NPP. Uba Gavin ulong bakaladan kejing kerpat na Kaseng NPP ndre syamna tre apat ban batai benia lagi lemenjur banit peniaso ne ban kentat kene kejing terwa ke NPP. Ndai ulong bakapor kan sabatai. Laban ong bagi PDF dan arngut ki MLA bakentup yo ba Gavin William bat uba bantai dor lengdo. Balada kini kidat ben peniaso no syak NPP kumta ka jingbun pat ki NPP kan kiau no syaka arp prangut. Ha ka jingdon ki MLA ha ka yang dor bartawan ke jela. Ki tolong kubor ki balayo ulum ki leto ba kejing kran ha padeng kini ki artli ki sengsan pertai kala long ke babiang bat kre poiru syaka jing sngotu jingmut bat shen ki MLA ka PDF kila ban peniaso no bat ke NPP. Kang speaker kemud ke offer kawan ke NPP bak given. Hoi. Kang speaker. Kadang ko offer along nakalang NPP ki cepat ini matay mo. Okey. Kemud kejiakan kadangnya kemud kedon ke san sebab kini ki arut ki MLA jong ke PDF dah beli join NPP. Tang impat nang batay ka. Mo, impat nang batay ka. Mo. Okey tak. New Trap Youth Council HYC hakasi palai jo katayo kalalet ya kendu ya Chief Secretary ke jela uba DP Waklang bandawa badai ban pentri kam ya ke roster system nadu usnam arhajar arpuar syakmat om nadu usnam khat khandai spatnya puar. Kaseng HYC pok kejingelam jo Presiden uba Robert June Kharjaren bat u General Secretary uba Roy Kupar Sindram kila IT daga dorkha sau Chief Secretary ke jela bandawa na ke sarkar jela ban pentri kam ya ke roster system jong ke job reservation policy nadu usnam arhajar arpuar. Syakman om nadu isnam ki bala letno bat nakaliang u Chief Secretary ula pentip aki ba unsara ya kane ke kam ha kejingelang jong ke kunhun menteri. Uba Robert June ulaong baha bapet ia ke jingekran u menteri ula keno ia ke yeng kasari. Bat ke yeng kasari kala ong ba ka i ke sarkar ban penbet ia usnam ot kerteng. Kumta ke sarkar ke ban penbet no ia ke ni ke jing kenang ba ki samlak hasi jantia bat garu. Ken sedang ban ia apply kambiang. Ulai itu ba ke HYC kala dawana ke sarkar ba usnam badai ban penteri kam ia ke roster system kadai ban long nadu usnam arhajar arpuar syakmat. Namar ka yeng kasari kala keren syai baya kani ke kam kan biang ban i ke sarkar bat ka yeng robar tauan ban shem ya karai. Ulong ba kaseng ka kwa ban yo i ba ka sarkar kan shem no karai. Laka long leng ba ka yeng robar tauan ka all party meeting ni ka kunhun menteri bat dai ban penkelano ya ka office memorandum ha ka jingelang jong ka kunhun menteri. U Presiden ke HYC ula mahamik sarkar jela bala da kam sim kia mardor hakaban penbet je kini ke kam kumta kala ban mi ke jingja kum ke jingeki embos u fai da KPL sepo aikut ban ong ba ka aikut ke di ban ai hukum ba nomdon chu mano ban muslia ya ka roster la ni ban nomdon chu mano ban ong ba omdi ban pentrikam ya ka roster hakatu KPL ka kut ka adab ong ba
ka ong ba I kumba ka sarkar makhlia kampat fix ya kata cut off nadu lanu en pentri kam ya kata ka roster but nadu usnem UN pentri kam ya kata ka roster ka kut ka ong ba ngi ha ka jing start jongka sarkar bat jongka dorbar thawan ti hadin jong tu na kaliang jong ngi ka seng ngi wanra ya kan ka jing tho ban dawa na sarkar ba lada dei ba ki hab banjit ya ta court of deed kumbala ptha daka high court banjit ya ta court of deed lani banjit nadu na kanu ka por ka ba kata ka roster kan trikam ngi kwa ba kata ka roster kan trikam prospectively lane shakhmat omdei bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samdei ka jing dawa bit lane ka jing dawa ka ba klam da pensyong rim ngi la pensyong rim ya kani ka jingkwa ban pentrikam prospectively ya ka roster daka rai jongka Supreme Court ke badan brom haka ki bobon ki kes bat ka kes ka ba kongsan kadi ka tu ka kes ya jong usnem khat khandai spa khandai pu san ha ka tu arki sabarwal was state of Punjab hang tu ka Supreme Court ka khransai balada phi pentrikam ya ka roster kadi ban ya chakmat nobli kumba phitip ka ri India kala don adu khat khandai spa sau punyo hakat kandai spa san po ka wan ka concern ka India but kani ka jing ya IST SC OBC ru ka sedang na dukat kandai spa san po terte ka jing reserve ye ki pos ka peru ka dikat kandai spa san po ndai hapor ba ka kut ka keren ye hakatu ka kes kot kandai spa kandai pusan ban penrikam ya ka roster kam ong ba yat na dukat kandai spa san po ka ong ba phiyai bet na dukat kandai spa kandai pusan sejram ti halor kata kana rim lada menchwa hakari India ru kile amta tingi ngau ba haka jalam khlia ru kadi ban lakum ju no boleh ngidang sedang ya ka roster nadu khat kandai nadu arajar arkuar ti ka roster ke bne chakmat ti kata di ka nongrim ka jongi ka bangi ai jingtho sha u chief secretary kum u khli jongka sarkar but ya kani ka jingtho ngin sa ai chief minister but sa ki minister but kum ju ru namar bang yu i ba na khliang jong uditi chief minister uang ba kan sadon kata ka jing kendu jong ka all party meeting na khliang jong ka seng ya kani ka jing tho ngin sapha ru sha ki baro ki nongalam jong ki political party ki bo pher khang bo bakin yo ban ya keren halor kani te na khliang ka jongi ngi la keren ya u chief secretary ba kidon sa ki wipat kimat nalor kata ka jing ong perspective implementation jong ka roster kidon sa ki wipat kimat kiba ngiyo I bah kini kisngi kimi ki ba kiba ka jiksngau ka jongi kim yahap kat kum ka reservation policy kawai na ki mat ka di ka backlog ya ka ba ka don ka jing sedang bantung backlog lani ya kata ka jing kau ya kita ki on field post jong kana kategori ya ka ba ki kwa bantung ngilapan kan mau chief secretary bakat kum ka reservation policy kadon ka bentah po ka reservation policy ka boong ba lada kadon ka no ka kategori ka bomla ban pendap ya kanu ko post ya kata ka post in yo no da ka we kategori but haka jing tep kam ka ban one part and adjust ya ka ti hendri la damla ban tep pat hakata ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka laps no tinggi lapan kan mau ba ka policy ba ka declare laps ti kumno menta phi tep backlog la ne phin phai sadin ban pendap e tu ki post ti ka kutro la da phin pej bahaya ka order jong ka kut jong ka high court ka ong ba lada kadon kanu ka discrepancy lani ka jing le bom hok yano reno phi ka jing bom yo ban tep ye ki post da kanu ka kategori kala bandai ka garu kategori lani ka ada ST kategori lada phi phai kalong kam dei namar ba ki sa pendu jubor ka dei namar ba kim qualify lani kim don brew tena takadau kamut kamdon kata ka injustice lani ka don kata ka jing le bom hok persya ki kamdon kasidai namar ba kim don berubah kim qualify tika ta discrepancy kam arise tika policy ru kasya balada ka no kan kategori kam dab beru ha no por kasya ba ka we kategori kan le cha ka we kategori tika policy kasya tika mut kam don ka discrepancy lani kam don kan no ka jing sya le bom hok jong kan no kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jep ru khasi jentia ka jongi ka tam ki nong trei ban compare bat ki we kam dei nomor ba le don bor hari ka dei nomor ba kim don but nalor ba kim don ka policy ka sya ba ka we kategori kan le sya ka we kategori but ya kata andal adjust dari lada kimla sa usnem ban wan ru ka laps no ka yap no
kata ada ke wei ke bangi la keren halor ke baklok but sa ka balai ke bangi la pen kan mau hakane ka memorandum ke jongi chau secretary ke long ba POE hakini ki khendiat tayo ki ladon ki district recruitment agency ka wei na po West Khasil ka wei na po East Khasil hakaba ki advertise ki post but hakata ka jing advertise ka post ki alot la ka jong ya ka khasi jentia kategori ba de garu kategori tenri la fin pek kum ga reservation policy ka ong ba ha ki district post grade 3 grade 4 jong ka district post hapo khasi jentia hil ka di bandon ka combine 80% ya ki khasi jentia kat ba ha garu hil ka di bandon ka combine 80% ya ki garu mo ti haba ka dai bandon combine kumta ka jingkli ba na ei kata kami ka jing penepher haba ka policy ka ong ba sya khasi jentia hil ka di ban prapo persen yo ba khasi jentia bat sya garu prapo persen yo ba ki garu ti ka policy ka ong ta ti ka jingkli ngi la pen sngo chau chef secretary ngi kili ba beli kini ki district recruitment agency mo ki penepia la ka jong ti nak liang u chef secretary ru la ong hi ba ka imat ba ka don ka jing bakla ka jongki halor kan ne jing ai la ka jong ya gitu pat ula kula rangi ban sa penbet ya gitu ki jing ya gitu ki jing deko jongki tu ki kato ne ki district level ki ba ai la ka jong ya ka khasi garu ketika di henry la pen pet apo ka kum ka policy kam de bandon la ka jong ka di banwan be haju gitu ti kita ki laitli ki mat ki bana kaliang jongi la ajing tho na beli kumbangi ong phi bo beli ngi ajing tho ka di halor ka tu ka nong rim ka ba ka kut hi ka ong ba ya ka ne ka kam ban jit ya ka ya cut off ka di jong ka sarkar but mentang gidang ajing tho cha ka sarkar hari tang ka wei ngim de ban kalet ka kut ka ong ba ka di ka kamram jong ka sarkar ban jit ya cut off dit hari ibeno pat iwi ibenta ka ba ong pat lada kata ka jingbu jong ka sarkar ya ki code of deed ka kata ya ka no ka kategori kita kila ban let biang sakun ngimdi ban klet ya ta ban hot ka ong ba phidi ban penbet ka da sarkar ri lada ka don ka no ka jing bakla jong ka sarkar ka kut ka pli ya ka lenti ba kan ti na ka daw na ka leng jong ka seng ya mentangi pendep ya kata ngi burom ya ka high court ngi ai ka jing tho cha ka sarkar bahkan persyang ban penbet ban fix up ya kini ki lightly ki area ka wei ki ga retrospective implementation ng roster ar ki backlog ngi ha ban pet ya ka policy na mobli lada ki post ki la alap sim nom la chu ban kaw ki kum ki backlog but lai pat ka long ba ha ba ka don ka combined reservation policy mo sya kasian jet hill but sagaru hill ya ha ki district level post ngide ban burom ya kata ngimdi ban ai la ka jong kumbala jia ha po West Khasil but apo is Khasil ha ki di kita yo ki baladap ti halor kini ki lightly ki norim na kaliang kasengi ni la wan kendu ya chief secretary ula kan sai bo un support up ya kan ha level jong ki cabinet but na kaliang jong kaseng ya kan ga juk amat ngin salai kendu komangi om ngin persang ban kendu ya ki minister but ngin se kendu ru ya ki nongalam jong ki parti bo pero na beli ngi kwa ba kan ka kam kumbalong menta ngi kwa ba ka sarkar kan penbet no kloilan namar yo kapoi kan no ke ba ngosi namar kumba POE menta kalong ba kalami ka jing kala jur ba ka jing apher jumut ha pedeng kiseng bahlang ha pedeng ki pajba ha pedeng ki khasi jentia bat garo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kano ka ban pensniu ya ka jing ya dei ke jongi la ni kala ban poisa kano ka ba kadrum kan ram tingi kwa ba sarkar kan penbet kloi ya kata kat ba ka ni ka ding menta kampat kelang kum ba kalong menta kala rem POE ki social media POE ha ki yo hat kan ni ka ding kala rem ba menta ngim kwa ba kan kelang na mau beli lada kidang mi susu ki advertisement nang ne khmat ki ba kham aiding ni ting kelong ba yo kan ni gading kepala rem ta ka kelang ti ni kmil enti ba sarkar kan penbet ya kan ni bat lada jia ba ka sarkar kan penbet ya kan ni kumbang UI kumba POE ya ka jinglong ka jingman kalong ba kat nang mi ki singi kan nang sniu kan ni ka kam Presiden Jog Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent Pala ulong ba ki pat ba kilangnya ya ke sarkar senrap lang bayalam da keseng NPP
Bat kani rap shibon ya ke seng Congress ban job ya ke MLA election na Sok Yong constituency. Ubak pala uloong baka seng kalalu mi gejing yelang ha ke bede baka jingpen kre ya ke election na Sok Yong ha ke bau kertong ke seng ubak S. Osborne Kharjana bat kumbakalong menta ke seng Congress ke klan bah. Namar kipat ba kila that ya kani ke sarkar bat menta kila pai ke seng Congress ke badan hakaliang persya. Uloong ba ke seng kamdon ke jing artetien bau kertong ke seng on job ya ke election hanrei kin hap ban beteng bat treshi tom susu. Presiden ke MPCC uloong ba uba samlen malngyang ha ke election MLA ke bala dep ula job na ke HSPDP. Henry ula pet seng no bania khon ya ke election menta na ke NPP. Bat kipat ba ki persyak bahai ke NPP kat ba uba sensyar lang kupar lengdo. Ukertong ke UDP sim lakersan setia ya uba HDR lengdo bala klat no ha ke election MLA ha ke por bu ya khon na ke seng Congress. Kumta ke jeng Solem kan Tri Kam Satya namar ba ula dan keti ha ke ban penrem yala ujong umama. Uba pala uloong ba ke Congress kan Treshitam ban penti kena ba ukurtong jong ke seng Congress on job ya ke MLA election na Sok Yong constituency kenang ba kan penti kena sendan ya ke seng Congress ban yalam ya ke liang persya ha ke yin Robert Thau an ke jela. Bat ula kentui kipat ba ken penjob ya ke seng Congress ban yo ya ke liang persya ke baklan. PO MLA o represent seka parti. Kumbolong munta ula shift na kawai kasam cha kawai kasam u job na ke HSTP namta ulej pa chike NPP teka anti NPP kolong very high na try the only way kin persang ban thet ya ki pai ba tam try su ki pai ba kin sha thet namar ki la thai ki bru chungi ki la suffer kum pi ki jait ki issue menta ki bru chungi la suffer nam sai ki bru kin di ka hok chong ki ban suffer ka jai bru chungi tengah try kini ki bodon nak parti la deka UDP la ne NPP ma try ki pai ba ki priang sui kini ki pro ki pai ni ai candidate upa biang ode try snong na soto I pa sun ki pro ki tip sakawero u la ka kam u join ka congress but upan ke jing kersan ki pai ba na try ka deka chance ka biang ka ko maka long menta teman pai saka comment ko molong mentang I babon ki pai ba kam tam ki bru jongi kila thut bat kila withdraw ya kam function jong ka ne comment uniu candidate jong ka UDP mabenta hakalas election ru uklam kersan re ya ka congress ka bai ba don manswa no mahe I don ka congress ki klam kersan re to kumno kan don ka sympathy yo bru bala prem ya umama la jong ka sympathy ayu kan tre ka sympathy kan tre la de ya kalok le ne ki khun Ndai mama bala prem bala keren kijat keren bala ong expiry date kani katai ngam trai ka sympathy kan yai pai ba jong ka soyong ki kham tip kham so tho banyanga lene bani kini ki perlok ki padon ngam trai kan don ka sympathy Fisik nak baga deka election po soyong kalau kongsan mai kongres kam tamu man bang ba po ka deka yang persa kongres kan san tenumul kan san dan ada kejok kongres kan don yang chance man yo lelo ngisim katang ilong meeting mening ilong serious ba ya menta kan election namar normally la dingi yo 10% ka total strength jong ka house ni la ban yo opposition te ka state jongi don kam ka strong opposition kumalong ta ka congress ka ditang ka parti ka badon ka chance ban yo te ki request ki pai ba ki di ban ai ka jing kersani congress kenang bangin don ka strong opposition kumalong menta ni shot away u MLA ban yo ya kata 10% la de ki pai ba ki ai kata ta try ni don ka voice jongi kila ban ki pai ba kila ban kham yo sngau khamba pila I ka ni ga session ka bala de tam ka congress ki badon ka sab ne ka don experience la tristom baro ki candidate ki leni baro ki ba ki bru pengi job na congress ki bala long MLA menta na try di tam ka congress ka ba ai Lajan barok ki badong kongres ki simbenta bat ki da lek baharo tengah trai ki pai ba ki ban pai kongres ngimde ban pe ki pisang ngimde ban pe ya kan ne katai namar ka BJP ka bucong ka de ban divide yengi hapadeng ki baduk bat baruspa ka BJP ka means ki perlok jong ka bat NPP bat UDP
kin divide hapding ki beduk baru spa kata persang pan thit be ki beduk kenang ba ki ruspa ki nyok khnyat ki beduk ke divide hapding ki kristan bat nong ki kristan ke divide hapding ki wei bat ki jai biru kum kasi jantia garo ke divide ki bobon ki benta kata kade ka bujong ka BJP te ki biru chongi kim dei ban ngop kata ka bujong ka BJP ke de basoto de tangka kongres ka ba panyatli de tangka kongres ka ba trihok de tangka kongres lamba ki nong mi khmat chongi lamba ki MLA ki bam ya site benta ka jai penrio Hakabede baka jingdawa ban penkelai ka reservation policy bat ka roster system unong yalam ke MPCC uloong baka seng kongres hadu menta kampat kwa ban keren AA Henry kan apsuai ke jing penbenapat ba ka baka sarkar kan penmi halor kan ka benta bat uloong baka seng kongres ka yang scam hakanong rim na ka benta ka bah kamyat jong kisamla ki bawat kamwat jam uba pala uloong bakam long ban subam jaklut Hakabede baka reservation policy. Namar hari India berokowai, omla bandon ya ka reservation policy kabapalat ya ka sanpo na kasispa. Henry hamiga halia, kalayo ya ka reservation hadu prapusan na kasispa. Bat la dalit tenru man la kapor sa yang kasari, kabasepti yang kalong ba yo ka jela ka do no ya ka kabakadon. Uloong ba hakapor ba sencar ka seng kongres, kamjumi kum kani kajing ni jing yeshrut, Henry kerukom trekam jong ke BJP kalong ban penia surut bat penprai ke jat benriu bat kani baro kadai ke bela penwandur da ke sarkar ban penbiit upat ba. Pila i kani ka kam kalong kompleks kam de ka kam ka basuk sekabai kalong very sensitive ka bakta ya ke jakpo ka bakta ya ke future jong ki samla ni stand kono kani issue ka badin menta ka jingba jong ki samla jong ni. Pila i example mana kani ki iwei lalik syukut kelami ke order lalik yang iwei syukut lami ke order tinggal arai kum ke kongres ngindang up ke notification ke latest ke penmi ke kod ke lai ke order te ke ke notification ke outcome penmi na kata ke order ngin seriak ke order ke penmi na menta ke interest jong ki pajba ni ki samla jong ini na menta interest jong ki katu kat ni ki biru nyam up swai kata nang tang sa ai ka reaction Apa di bukan ni Court of Law apa berbentai kami itu ke roster system ke kongres ke kuat berbentai nado 1972 nado berbentai kami nado unius nang meminta. Katakan ki ang ada retrospektif atau perspektif ni kemud nado mensua leni nado mentabat sekmat ki la lek sukut menta ki hab rai pat ki badon ha kapor ki hab rai pat lada kan lek lembaga assembly leni lek lembaga kabinet tengah try iba perstu ni lah ai ka jing I think ke jing pensisah betul sengi bakin lek lamba ke kabinet tementangin up kat tu kat ni ya ka notification ka panwan namar ka kod ka klaim ong ro manu bade ban rai ka de prospektif ne retrospektif dari ka sarkar ka de ban perkhat bahai kata tingin up sai kata notification ka outcome jong ka jing rai jong ka kod ka direction jong ka kod nam tangin sa shong meeting in sa perkhat tambah ni yang baik nam tak interest jong ki samla jong ki bawat kamacam kumjuro kan ni ka kam reservation policy ro teng lada ni le kot chukot ni nia si nia te kumba pi hi all over India kila tip hi ba ngimla bandon ka reservation palat ka 4% kumba long mentah po Meghalaya nilayo 1% ka reservation 40 and 5 te ka unreserved ka di tangkat san tali bakla kar kami menta ki lawyer ki bobon ki bisni ki bobon ngilet cilet sukut ting yo ngido bat ya pingidon kata nga ong fika pelong very complex long very sensitive ngin page kumno ka sarkar dan ingin tip kumno ka outcome jong ke jingrai jong ka kod ka direct ka kod tengin up ya kata teng ngatrai ba namta ka jingpai ngimdei ban bang jakluit ngimdei ban ko hakapor ka kres kam judon kan ni ka cencar kum kolong menta ka ngi yasuk ya sain te kabade hok jong karu bade hok kasi bat kade hok jong kiwei bat kiwei re menta ko ba ong pi ba ka design ka policy jong ka BJP de ban shoot de ban ya penprai ka jat buru jongi te kani kami atrai kani baro hi kade ka design jong ki jong ka sarkar ba kinla ban thet kinla ban manipulate ki pai ba lang ba kani namar bakin pan ka bot kim yo depan kulmar no kanang bangin kulmar la dengi yaj bakla ngin sedo wat ke bangidon
Banile ban sultu ya ke jingpen krek ke jela na ke benta ban penlong ya ke jingelang jong ke G20 hak nong bak shalong hak si balang jong tayau usembut menteri rang bak ke jela ubak Preston Tunsong ula lumi ke jingelang bat ki hek sarkar hak conference hall jong ke secretariat. Sembut menteri rang bak ke jela ubak Preston Tunsong hak kakat arterik uyayong arhajar arpulai. Ulalu mek jingelang bat ki hek jong sarkar jela benetai sani ya ki jing penbit penbiang na kebenta ban penlong ya ki jingelang jong ke G20 ke banlong hak nong bak shalong. Habe keren bekinong patai kubor hadian belawai ke jingelang ubak Preston Tunsong ulong bak jinglum ya ke jingelang bat barok kita nak sarkar ke lor ke jing temu ban penlong ya ke jingelang jong ke G20 hak katsan bat kat nyotrik mentau benaya yong. Bat ula pentit bak sarkar ke lalong ke bapun kreak ban yok penlong ya ke jingelang. Ulong bagi jing pen krek ki kentob bagi jing pen itanat jing maramot jing pen biang ki lat jing ada bat jing pen biang ya ki kali. Uba Preston Tunsong ulong syok bahadian bikladap benetai sani bah ke bedai bat barok ki jing don kam. Kumta ke sarkar kelong ke balapan krek ban pediang sobha bat ban penlong ya ke jing elang G20 kenang bakan long ke basaiso. Uni usembut menteri rang bak ke jelau le thu bah ke jing elang jong ke G20 kendon chispa arpongut ki he di banwani sim benta ha ke jing elang na keleng kiri. Bat lapan krek ya kerja kasa jongki haka Marriott Hotel bat ya kejing yalang ru an penlong haka nihi kejaka. Ulong baladep banyak keren sani bat betharu kitanat kibere kimi bat kumjo ya Deputy Commissioner katanat pulet bat ya USP Traffic ban pen krek kejing tip bat ban ai kejing betha ka basai kedar ki surak ka baki VVIP ne ki he ki han kinlet kinwan. Relating to the preparation of welcoming the G20, which is to be held on the 17th of this month and 18th. These 2 days the G20 meeting. So we already had a detailed meeting with all the concerned department, and I'm happy to tell you that we are more or less ready for welcoming the G20 meeting, which is scheduled to be held in Meghalaya, in Shillong, on the 15th and 17th of this month. Be it for the beautification, repairing of infrastructure, and then be it security, be it transportation. So everything we discuss, all the details, and as I said to you, we are ready now to welcome, and we are ready now to to see that the G20 is held in Shillong successfully. And where the accommodation and all? Accommodation is done at Marriott Courtyard. In Marriott Courtyard, and even the meeting will be held there. Yeah, this is also one of the area where we discussed today. So instruction has been given to the concerned department, and then to the police personnel and to the SP traffic to work out all the details, and instruction has been given very clearly from which road this delegate VVIP will come in, and which road should they again go back. So all these details I cannot tell you right now, but of course all these areas has been discussed in detail with different department, with the senior officers. Ya kata ni law and order is ongoing. Ya kan not necessarily being the grand law and order. Then we would like to assure that the law and order is okay, the situation is good, and those delegates, VVIPs, I should say VVIPs, who are reaching Shillong, they'll be happy, and not only that, it will be also a pride for the whole state of Meghalaya. We have read ula klat no Hassan bat katu aningut ki bahayeng Hassan ki jong ki lamen saw. Habo we ding ba ula klam kensan bat ula yo ban yeki kat bagi dang don hapo ka yeng. Kani gijing ja kala ja ka snong umling hakala asu ible jong kata yo. Ha kawe gijing ja ka bas ngosi we have read ba khatsan sinam karta ula klat no Asian bat kat to kanangut ni bahayeng kila mensaw hadien boy ding ba ubadan hadien ka yeng jongki ula klam kensan bat ban ne ka yeng jongki. Kani gijing ja kala ja ha kapor architect no phai sngi jong kispo trik uya yong arajar arpulai ha kapor bunu khana udang pulekot hapo jong ne ka yeng bat ki bahayeng bahasam kitang songkai ha plau yeng. Kat kum ke kubor belai olum leo jengtep bagani ke jengja kelaja ha kapor bampai perkhat ha ka ba uwe uding ba ubadan mar senda bat ke yeng jengki ula kelem bat uniu hebred ula klat ude khuna ubadang puliat ha ka school St Francis di Assisi School ha ka snong umling
Nagliang bahayang lambat ki bor kenya chnong ko umling kila penkit no ekamet jong nu hebred rengkat bat ki bahayang sha civil hospital nong po na kebentar jing sumar bat ban pendap ek pos mortem yo blak klat no bat hadien bala pendap ek jing lan yam chnong umling bat ba penkit pat ekamet jong nu hebred chaka chnong ka bau shong sa ha ka jela asam Cakap kapor yang subhaban pentip lang syafi ki perlok media buan poi han pusna jungi ki banwat lum jeng tip ya kejinjia ka bososi apok kasnong ka thau jungi menen ke janmit kapor kumbalai dunai lasya kadon hi kali ar ka bamulum mala kamde kali ar ka babe wuding ukulon buat uli hap ka wi ka yin ka bo kisong kinong trei ate pok ka wi ka klau ka ba jong nong sosnong jungi hi ya kata ke jingjia tu jing wala klon bala hab ke yeng bat jarang khat kata sngi ba baro shi yeng dan sangut kidan upa ka kemi ba an ki kun we gin thei we senrang kidan hayeng upa ba kemi ga brasong ha berenda yeng buat ukun udang pulekot ha jing pulekot jong u uyo tia ajing tia ta aku kata kapor klimat umbalai dunai tawi ding ba ba uklon ha yeng bala lede bet ya u bet na ka kli jong tau khulung kat kum kas en kori bangilap apor bangilip pe khulung tu tau khulung udan ha po jong tau ding ba bo tau ding ba laklon ha ta bot laklat no hasian te upa lamun sau ka kemir lamun sau kham bun ka jim sau kolong sau upa kat kum jing tu upa manen wong bangal stom ka benta ka sengkai ba ka bulum te kum ta ngiro yo jing tip menta bo upa udan ha da semar umla bandan lang menta sni ha ba lale rat no ya kan met jong nu khulung sha asam kita ada jing tip ke nagaleng jong kasnong yo dum katukannya habde ko jing ja haga jing kulon tu ding haga te yin karteng jong ni orang ba ukpa long Nikola Hasda berka kumi ketika mini kisku ki bosong basa asam taba kila song asal khambun kham slam hane posna umling ki de ki kristan ki juwan jing sang man kapor ki balang krista ki jing sang ki jing im ka baru blai kar ko jing lap jong ki kasnong tang kita hi leng jonga leng kasnong ko apa tip sepi ki Hakamit jong ka siublay jong ka tayo beladem, wave transformer ubadan hakmat jong ka North East Cancer Hospital, kabadan hamau smai katway mer ula peluk konsan. Bat hak ni kejija kinong pang kibarang sa sumar bat kipat ba, kibalet bawan na kanikatan kilalat na kajimensaw. Baik kali. Ha ka wei ke jingja ki pat ba nong rit nong wan kham tam ki nong pang ki ba sha sumar hapo ka North East Cancer Hospital ka badan ham husmai ha khatwe mer jorabat ki lalat thau na ka jing min saw hadien ba wei transformer ula kem ding bat plo hadien ba ki tlik ding ki ba shat kai ki la klang new transformer ubadan ha khamat ka phalau jong ka hospital kat kum gijing tip bale lum le tho bagani gijing jap loading jong new transformer klaja kapor khat arsh bajish teng sinya ne khat arsh teng ei paridin gijing i jing pat ba la bete marmar ki bor pulet lip ding ka Guwahati kebala poisa kan ka jaka ban tem ya ka ding kebala klang bha paridin gijing kun kebala ne katuk ne por ki pulet lip ding kilala ban tem no ya ki tlik ding leo jing tip baya ka daw jong ne gijing flow u transformer ompala ban tikna satya Banda kaliang ki bor pulet ka Jorabat Police Outpost kinang penlong ke jing toket halor kani. Ndrei kabadan bok kalong bah kani ke jingja amsim ladon kanu kanu ke jingja ke besngu si ya ki pat ba norit nong wan nan ki brio ki basa ban Pak Sumar hakani ke North East Cancer Hospital. Haka si tok di juga tayo baladam. Kawai ka kali bolero kala kem ding kensan. Bat pelu haka senong dut noi hajan ka Central Bank. Bat haka ni kejingja ki armut ki badan hapok jok ni ka kali ki lalat nya kejing mensau bat jengiap.
ha kawai ke jingja jing kemding ka kali kawai ka kali Mohendra Bolero kala kemding ha dut noi bad akani ke jingja kalaja kumbah kapor arbjen op haisngi ha ka nyau trek uyayong arhajar arpulai ha dut noi hajan ka Central Bank ka registration number jong ni kali kedai AS not RM Nrio San Nyo bat arngut ki brio kila shong ha ni kali bat kidai na Chokpot ha ke district South Garo Hills bat kila wan shandut noi da ke jing temu banwan thiet ya ka skuti kat ba gidangnya ni kali kala kemding kensan bat kat kum ke jing thu utrai jong ni kali imat kenia ka jing kemding jong ni kali kedai ke jing thot ha short circuit mereka badan bok kolong bah ke jing ja amshim nadan mano bamensau ya kini kali lakit no da ki pudet naga thanat dut noi Nice, short circuit is short circuit. Satarban. Are ye yar kar gari ita pagol na? Brasole? Gari side kor. Banile bantik ala kami ke jing khayi ni jingdi be an ye ki jingdi pen buat ha ka step jong ka sihat majai ki pulet kla yok kem ye ki armut ki brio ki beladan ti ha ka ban khayi ye u kunja na ka surok ba ka badan ha umling Ribhoi district ki pulet ke distrik Ribhoi ha ka step jong ka khatoi trek uyayong arhajar arpulai kili oban kem ki arngut ki brio ki belakno don kti ha ka ban chalan ya ukenja marijuana na silchar Guwahati badi kini ki brio la yo oban kem na ka surok ba national highway bahan riau ha umling ha ka distrik Ribhoi kat kum ka kubor balayo alum ki pulet ka bernihat police outpost lambat ki pulet anti narcotics task force hadin ke jing yo jing tep ala ke jing tmu ban chalan yu ukenja marmar kelap nap shrip eko weka bos kabadan new number ASR South C Kendai Prasansan bad yok ban bad ha kapor prabejemen step le thoru bahadian ke jingdon joginong saki lapen long ya ke jing talasi ke bos bahadian le obat ya arngut ki brio belatip kerteng ku Rohit Raj Pandey arpu Arsenam Karta bad Ubipul Kumar kat Kendai Senam Karta ki bana patna ha ke Jela Bihar rengkat bad ukanja bakia 3.0 kilo latip kom marijuana ki pulet kila pengat ya kini ki arngut ha kemokot duma jong ke NDPS Act. Banile ban penklan ya katnat pulet ha ka jela bat ban la ban ai ke jing sakri ke bapakai ki pat ba kat kum ke jok ke bamenta ha ka sita ni jok ta yo la penlong ya ke jing yelang jong ki superintendent of police bat ki commandant ha ka police headquarter ka badan Hasalong ya kini ke jing yelang la penya do sembut menteri rangba ke jela ubak Preston Tunsong ubalong ru menteri kampok yeng ke jela hak balai don lang u director general of police u Dr LR Bishnoi bat ki he pulet ke jela ha kini ke sengi ubak Preston la sami ki sernat seki he pulet na ki district ba per ke jela halor ke jing Tracy Tom ke jong ki ban kem mi kinong khayi drugs kumsi benta bante lakam ye ke jing penya yo drugs hapo ke jela Habai keren beginong patai kubor hadian balawai ke jingelang ubak Preston ulaong ba ke jingelang kalayatai sani ye ke jing e ba ke jing don kam jogi pulet ha ke jela bat kawin ke jing e kadai ke jing duna ha ke jing don jogi pulet ulaong ba ke jela ka don kam kumba lahajar sanspa adu sawajar nut pulet bat ke jingelang kala shimi karai banele ban penstet ye ke jing tap kam ha ke tenat pulet haki kerdan ki ba per kenang bakin la ban ai ke jing sakri bat ban penne ya ka songsuk songsan uba Preston ulong ba ke jing elang kale tai halor ki babun ke jing dan kam ban pen klan ye ka kom tre kam ju ki pulen ki ba kenthop ye ka kom pen tre kam ye ka forensic lab ha ka ba dan kam ban bu susu iki kitar bat iki brie ki ban penya bat khmi ye ka ni ka lab ka jing dan kam ban sna ye ki police outpost police station ki jakasa jo ki pulet ba ki kiwe nalor kani ulaong ba kiletai sani ya ke jingdan kam ban pen klanru ya katnat cyber cell ke jing pen biang ya ki kali ke jing pen biang ya ke jingdan kam jo ki pulet ba ki kiwe ulaong ba onom la ban sim kya mardor ya kini ki jing e baro henrei kum menteri kampo yeng onele kat bala ban pen biang ya kini ki jingdan kam da ka ba pen yo khambon ya ka ba tengka And in the interaction session that we have,
the most challenges that we have is we have huge shortage of manpower. And we already calculated today in the conference, it is not less than maybe than 3,500 to 4,000 shortage of manpower. So today we have taken a decision. Right now, I think you are all aware that we do have the drive for appointment of different category of police in the state of Meghalaya, about 1,000 plus, yeah, about 1,000 plus, and the personal interview is still on. So within maybe another 2 or 3 weeks, it will be over. Then they will be appointed, and again, the next session of recruitment drive will immediately take place, and we wanted to also complete the whole process of recruitment drive within this year itself. So once the filling up of vacancies is done, I'm very sure one of the biggest challenge will be able to at least overcome the challenges that we have in not only in the up to SP level but up to the outpost level. We have so much shortage of manpower, as I've already told you. So now we will try our best to make sure that, as I said to you, to make sure that policing and the police personnel will get boost, and not only that, their morals should be very high in saving and in maintaining law and order in the state of Meghalaya. Some of them I think that they have to seek the help from other states. Well, today we discussed about this issue also. I think not less than 15-20 minutes. We discussed in detail about the functioning of the forensic lab that we have. Of course, few more instruments where we need to again requisition immediately, and of course we do have also little shortage of manpower that also has been discussed. We wanted to attend to this because, see, like DNA test, we need to promptly get the report, because you know it well, when you talk about the conviction rate, it's very, very low in absence of this, this test. So now we discussed, and then I've requested DG to again bring all the details to the department, and will accordingly positively respond to the requirement which is to be submitted by the office of the DGP. UMP ke Lok Sabha ubak Vincent Pala rengkat bat UMLA ke Mukayau. Ubak Nujor ki sungo haksi balang juga tayau kilalit ya kendu ya sebut menteri rang bak ke jela ubak Preston Tensong. Ubak miru ya ketenat PWD ban budin halor ke jengdawa bantai ya ke jengking halor ke wa testar ke bapenia so ya ke East Jaintia Hills bat ya ke West Jaintia Hills District. Katkum kedor khas ke belai IT da ki arngut kinong mikmat ki bakentop ya uba Vincent H Pala UMP ke Lok Sabha bat uba Nujor ki sungo UMLA ka Mukayau. Kilapan pawe ke jingdan kam bantai ke jingkiang halor ka wa testar kabran ha kempa masih ha East Jaintia Hills ban pensuk ke galet kawan jugi patba bada ke jog por ban chna ya ka missing link road ka ban penyaso ya ka kse PMGSY bat ka Moriap PMGSY. Kilapan pau pada kejing snai kejing kiang on penyaso ya karaliang ilaka bat ke Sumer ilaka bat kan ajing mentoi ru ikipat bat jong kathan Saipung bat Sutengah ilaka bat kan penduna Shibuan ni kalit kawan jong kipat bat hado 10 kilometer. Uba Vincent H Pala ulang buladap ban sim kiai kan ngamat bat uba Preston Tensong nodok syawaki election. Bat kejingwan ni kenduk mentang ke kenti kalong mencubut dian kenang bagi sarkar kan penkloi no kejing bahak tengkah na kebentang ni project. Ulia tu baban snai kan kejingkiang ka jinglut kan kot komba arpau klur tengkah nrei kindon hado arpusan nalai pau teligi snong kibanyo kejing mentoi bat kan pensuk Shibuan ni kalit kawan jong kipat ba kibasa akin ki artligi district jong karilum Jaintia. Ngale ikan do ba Preston namenta ka we ka jingking ban connect ka East Jaintia bat ka West Jaintia ha ka wa tester
kaban kanek lada ngiyo gani ke jingking kan penduna kumba 30 kilometer ke jingyai jongki beriu kamtam na ke elaka Sumer syaduk sya juai lene sya Selong tekawe kabaar pat nde tam penduna ya ka jingjai nre ka rep karyang ka Sumer ke de area ka baru spa lade Ocean Rai lene ki so lene ki jor kila ban di hakeleng-keleng jongka Meghalaya te kumbalong menta ke Sumer area ke Sumer elaka barok kawe ke de area ka ba sa din tam ha ka area jong ki snong penar jongi temen hekene election bangalayat ngalayang keleng-keleng ikene isu ngala take up noduk shwa election hi ba preston ni la ai ka jing kubur ba in plek ente mentang subut den ba da election subut den kenang ba ngila panjak sanction kloi Dia kata dia jing Ukraine buat kena ai snon ka jong pri da jing kho kai ka jing kular ka bagi ai betul. Iba preston ni la kubur ila ai jing tho ba de ban proses no ini MLA jongi na po mogaya ro ka de ka border bat ka Sumer area hi ia don lang ila kubur na mar ki chiteng benta ka de ka konsti jong i ka bobon ni ka hap konsti jong i ka area ka bahap sa Sumer ro ka hap ka konsti Sutunga Saipung te na try kan sa biahi ngai kublei ba preston ri bla kubur na mar kani kan ladangi kwa ban transform le ban pengkiu ya ka yok ka kot jong kinong kendong te ka surok ka de ka badon kamtam ka surok kamtam bat kali school ro ki kena na Sumer area il Kasmer ki la beli school ki bon ki school ki baba ki area suduk campung le ne mo kendeng bat kumta terter te kene kan harap subon kebade jon ka survey ki la le dan cidain namar man kene bala adep ngalawan ikendu engineer but neliang joma coming bat ngaro personally la le suduk site ban yo i te ki overseer ki la le chai ki la le ngatrai hapo uniu benai kin sadap hi proses. Thank you. Try ke jinglut kan poi around 20 crores tang ba ke jing mentoy pat kelajan dak ba arkusan lai pro teli kisnong. Nadu baka sarkar Meghalaya kala rai ban pentri kamno ek roster system hak bai dei bat ki kam sarkar hak ni gejala dak ba pentri kam nadu kasnam khat khandai spa nyopo ar la sakiru ya ke jingmi jogi kunun ba per ki ba persha ek ni rai jong ka sarkar kuntubru iki seng sanhima hakani kata yoru kani kejeng persya kalami hadien ba ki kenhun narilum garu kilapen bore ke sarkar banyat syakmat bat kani ke roster system hak jinga kendu bagi nang patai kubor hak khat sau trek mata ubna yeyong arajat arpulai saka seng neutral national youth movement kata ke HNYM kalapen pau ye kejeng super syajur halor kejeng yai biteng ki kenhun narilum garu ki balapen bore ke sarkar Meghalaya banyat bet syakmat hak ba pentri kami ke roster system hak ni gejala dak ba pentri kamru ya ka snam orkerteng nadu snam khat khandai spa nyupu ar sheneng ki nong elam jong ni seng ki rapen pau ba kim persha ke roster system henry ki persha tangi ka snam orkerteng ni kata ka cut off year kabala bu nadu snam khat khandai spa nyupu ar sheneng henry kadi ben pentri kam kat kum ka snam kabala pentri kami ke roster system bat ya kani ki i bet ya ka jing start nok sarkar Kaseng HNYM kala dawaru na ka sarkar baka deban pentri kami ka bahat hongkam kat kum ke jingbun juginong song jong ki khasi baki acik kumta kani kaseng ha kani kasngi kala pen pauru ba halor kani ka kam kan sa tho so menteri rang ba ka jela ba un khot penlong da ka dorbar ka bakrpang haying dorbar thawai ka jela bani kren halor ka bahat hongkam bat ban penyat syakmat ya ka roster system kaseng ka persyajur halor jong kani bat ngir salibu jing thoru chief chief minister jong jala Meghalaya ba kidai ban pen urlong ya ka jing dawa jong ka voice of the people's party ba kidai ban khot ya ka special session ha ka bedai bat ka jing review lane ban pentrai kam wadi ka roster system ru kidai ban pentrai kam katkum ka population ka sanghi ka maham juri kini ki garuru ba wat sngau batang mapigi kiba phila ban berngam ngiru ngila ban berngam Handai nalaya ken ya dia ya kijing don pat jong kajat benrew kejungi ngila tam jan marsiten kini kita khandai lak ngidon khandrew lak sau fu arajar ngitam jan nyula kumno kini gibriu ki ong ba ngin ya khon hana ba kata ka roster ka ka code of death ka de bendan 1972
ngin persya hot kit hordang ladai ban mi hasurak ru ngin mi ladai dak kanong tiru kasang senwa yami kan mi sakmat na kebenta ban pentikna ba ka roster system kade ban trekam ka code of that kade ban don nadu kate ka tarik kepala penari ke office memorandum dispositrik ume arjar upuar lani katkum barai da sarkar jela banong barai sarkar jela ya ka code of that nadu 1972 kataru ngem barsia ban mi waladai ban om snam ringin om snam nomor kene kalau ada kajing tombor ya ka hok kajing kisamla kajing ni ta kisamla kajing ni menta ki babun ki ya klam kam khamjam ngalala bi kawe kajing ja habangi let ban yakran nak banta ka admission apo politik Shillong kisamla jungi ki bakwa ban police civil engineer ki yo 75% habele entrant test ban yakun ban yo ketika seat ke ba properly seat total seat properly karena gini perlu garu kia 90% kia orang daerah kata ru melak ban pendap kita 90% arpau tuli ki pos ki lajai arpau persen ki lajai hab gari forward biang hana balai hab ai kata ka special consideration ya kini ki garu hana hne la thoru preference being given to person belonging to Garo community from areas even outside Meghalaya hatu kam kani kam di ka partial hatu kam ni kam illegal lada amla pendap di Garo na po gejala Meghalaya hanala aban shimi Garo ki banabar Meghalaya ru kata ru kini Garo kim sungso ege katni kalau special ya kata kejak bener ke jongki menta kita ku arha banong bahana ka cut off date na 1972 what is this ngimla ban kani Garo ngidon hakuju ke state makilai kidai ke basuan bamsok na ro sedang ya kon sitam kejak bener jongi ban yo state ru menta hak reception policy yo nong maki kata ru menta ki berngam life hojat life hosket tengi ong ba halor kani inpet penkot ikani who would be likely to be conversant in Garo language and also in the custom and usage among Garos for this purpose a person can be considered to be conversant in Garo language if he can read write and speak in Garo fluently Garo ba pun nong Bangladesh Garo bahasa Assam pun ba banta lada kani ka 3.5 paragraph jong ka reception policy kah kadau ya kani ka ong balada kini ki Garo na po gejala Meghalaya kemla ban pendap ya kani ka 40 seat hanala ban sim na baru kamut kini ki Garo na po Golpara district jong ka Assam kila ban yo ya kani ka reception seat ka jongi hapo seat Meghalaya kani kalong partial kani kalong bean beriti sisa tenrai khado yawa ngis ngap jar bro sikatu na maringi iba kadang tang kata kejing ya karan mo handan dala iba kala adan katu kejing berngam mene baki ong ba lara phim sheme ka cut off date nadu snam khat kanda spat new fuar ngin let chatang let sta just go ahead we don't care ka jala Meghalaya kamdai tangnam tagi Garo ngingi kwa equality Karibhoy Darbar ba Karibhoy District Sports Association hakasi pele jo kata yo kilapun ko buram ye ki armut ki MLA na Ribhoy constituency ki bakan thop yo MLA ka Sning u Dr Celestine Ningdo bat u MLA ka nong po ba Meral Bonds em kum ka jing amin CM ye ki bakin ket ban ba ye ka kya ka shan jong upat ba Karibhoy bat ka jalahi barakowai kum kadak ban pen pau gejing buram ba gejing sarong halor gejing la ajki pat ba ka them Ribhoy ban sei ki arngut ki MLA na ki artli ki constituency ki bakan thop ikanong po constituency bat ko Sning constituency ha gejing jet nong mi khmat ki election MLA ka barang shudap haga step jong ka khalai terik uyayong arhajar arpulai na kaliang ka Ribhoy Darbar bat ka Ribhoy District Sports Association RBDSA hapo gejing elam dagi rangba nong elam jong ki artli ki kenhon kilalit ikan do ikini ki arngut ki MLA ki bakan thop uba Meral Bonds em MLA kanong po bat u Dr Celestine Lengdo MLA ko Sning ban ai ko blai kerpang rengkat ki jingkerku bat ki jingduai ban kerpat sya blai trai kenrat na kabanta ki snam ki ba kini kinong mi khmat kin yat ha kini ki san snam ban Shakri ya ki constituency bat ki pat ba kejela ha kini ki jinglet ikan do ikini kinong mi khmat jong kini ki artli ki constituency na kaliang kinong elam ka Ribhoy Darbar bat ka RBDSA kila airu ke jing tho ban penpaw ke jing trailang na ke benta ke jing bit jing biang jong ke district Ribhoy mat hagajo ke por kini kinong elam kila penpaw ru basyan ke RBDSA kan sadap san posnam bat kani ke kenhuan kan sarake ke jing kenjo jong ka sya umaumer ba san posnam da ke ban penlong i program beper borok sisnam lenter
Syuk kini kinong yalam kiloong ru bag ribhoi dorbar bat ke RBDSA kin selet ru bende kendo sai ki laingut ki waipat ki MLA jong ke ribhoi ki bekentop yo MLA Kamawati uba Charles Marngar UMLA ke Jirang uba Sostenis Sotun baru UMLA ke Umroy uba Daman Bait Lamaria. Kano ke isu ke bakar ribhoi dorbar ne ke RBDSA mo kadon kam ha ka bai debit ki sports facilities apo ke district buat hakane ka session ke baladep ngalak kwa ban keren sepang ka kur kalang mo te henry PUE himan banga keren ki interrupt ba kapor kala kut te ban peni banga ngasai la ya u deputy speaker ne u speaker ka kam itna te henry ngalak kwa ban keren sepang ka kur kalang no namar ka kur kalang kam dei tang nam ta ko umroi konstituensi larangi ai ka infrastruktur ka babah hakur kalang kadai ka blessing ka Shillong kita mana mai kata kano ka tournament cricket ne football hajaka ban le polo la ban le hakur kalang kata ka traffic congestion ka badon Shillong kan lai kano ka concert mo international group ki bawan hajaka ban le polo long ku maharas yo pa iba basa ha Shillong mo traffic jam nak kami por segoi por handai ladang ngilak balik Hamadan kur kalang Shillong bypass na Shillong ha Hamadan kur kalang stengen taru kambat por kumbangi ong ha Delhi ke NCR National Capital Region Hamadan kur kalang kadai balong ke Shillong Capital Region within your radius batang kat no kilometer tu aerial radius tu khasan kilometer romdan mo di ngangas ngoba kum ka RBDSA pimdai ban song thai ban diman de ka baidai ba kata ka scheme Khelo India ala dangam bakla kata ka proposal ka biki pa na ka banta ka madan kur kalang ki claim pediang la ka memory jonga kalong correct mo kamut ngihap ban moved mai de ka na ka Khelo India ba Melbourne ulapan na ka banta ka madan Palms Imru dan mereka taruh kalong rejected dikidau balik tingin hapya wat banian. So sarong kum unang mikmat haki tem ki bela dep bagi yo ya dalat bandan benta wapi ban beteng banino senyang hai bo berit kat bala ban pentikena ba ki isu ki babun ki badai ban ra lang ba grib hoi dorba bat kum ju ro ban kentiu ki kami nek kai lang ba grib hoi district sport association kinang yai beteng akis nem gi momen shwa le juyo kalat hai po berit bani don rengkat bat ka RBDSA ban syakri ya kam aki benta gi beper bat ni sokmen bahagane ka porru wala nangal yang jonga ngamda yo alat su bani don benta ban kit kam kum aktif member tenre ni sokmen pat ba ki activities ki sports event kelam de ka football kelam de ka athletics kelam de hakino ki benta ba ka RBSA ka don hagi por ki pamenswa ka don menta bat kan yai don ni ro hagi por panwan bantre ya ki kam ki prepare ki ba yakini ki jing lake ki don sibun ki activities ki bangi lapan kre ba dia kita ki activities ki bagi lapan kre ngila kre ru ban submit sang sarkar lang bagi konsultan bat haga juga poru ngi wan hang ne mani kendu yo no mikma bu ni don mentalang bat ngi haga bekum kata ga jepun kre ru bat ru bu nyarap ban nang budin ya kene ka ya kene project ka bagi lapan kre na ka RBDSA sang sarkar nama jinglut kilong ibabun bat hak juga poru kamtam ngila karpat ya u MLA na nungpo na kebenta buun pun keren lem na kebenta kamadan kurkalang kaba badan hagalis menginyo ya ka skim na ka Khelo India bat kane ke skim hadu benta kampat poi tinggi dang up community ba ka surkar India kan sapen state ben traino ya kane ke skim bat dehan ta ka daw ngiwan hang ne ban kentu yu punya rapan pembudin nam wadi jadi bagani ru lembang sarkar kajing pentrai katnat PHE ya kajing tap igi pipe hapdeng surong
ha keleng kanong ba shalong la sakhi ba kani ka kam kayat chat ban pen biang cheki chnong ba per leng ba ka Greater Shillong Water Supply Scheme ban pendap ikani ka thong la sakhi ya ka jingti ikisurok ha keleng ki chnong ha shalong ha ka ba dan naki kiba katnat PWD kala maramot no kloy henry don pat kibala slam bahaban maramot ya kesurok kabak tak pat ya kayeng jong kinong song snong kani gade ke kubor halor kesurok ha ka we ni kisnong hanang ba shalong Kani gadi kesurok kabakiau na lowa la chumia kabami syadhan keti. Kabaketanat PHE kelati bat tap igi pipe syapok kendau. Kabala pentrai mentala buan tayo. Hendrai wala la saki bai igi pipe na dap tap penban hadu menta ketanat PWD mentala buan tayo ka kelempat maramat pat igi kesurok. Ha kabala saki pat igi jing shtam ginong nya akali kebayat lengba kani kesurok. Namar gajing mi ki mau shalor surok bat kamtam. Habayat dengan kesurok ki dan ki benta ki ba am shimna tap bahai ki pipe spok kendau. Bat ki pipe ki pau tengkeren shalor surok. Kebobok pada kejeng mai ki nong let nong wan. Namar ka kam shtam yu nongnya akali bantek la kam yu steering. Dan pada ki benta bagi mi ki mau ria shalor surok. Kani ru kebok jeng mai ki nong let nong wan ha ka bagi mau ki la ban siet ki beriu ki bayat bayang bat kum joru ikito ki banyak kali arsyaka. Te khamtam ba kit tiar kit e tangi jenjar mo amdin jenjar tangi ke jenjar khamtam ki we ki brio khamtam ki banadian e ki siet ki mau ki sekali ki brio e kadon jeng man sauru e ru pi khamtam ki ba ar sakai e ki ya ki e te tolong ta ka bu jeng mai ki ru ni li sau saka to ni dang don ka jeng sief e ki ba ar saka ma kadon jeng mai ki ni te subu no kalong no tam tai ba ni te kwa bakan dap kloy no srok hi bakan bah kan e Rumne tu penteleri ya ketiyar ola ketahi lara madi ke ba la gini bak sna hap penai sapok geng lara don hajrong slip geng kili hai imut ya isa kemon kon ba isa kediang geng otan hai kibadai bantre ya kani kide ban smutu kan men pendap pulau no ya kani ka sulak nama babu ni ki pajba ki kendu jinge ha kani ka rukam kani ka sulak ka basni menta tangkata hinga ongi kitu ki kontrak ki nunu ki ba pentre kani ki de masuk tu ki nama kani ki slok tong pajba mende slok dong nuju rumah kalong nong no kom no ngin dapat sati sakamal back road kati ka surak ka bahah mentawat lap dap snabiang snapan bahah so kini mentapa bila i bala jot kom neru snar senipat te ka pamut kom kata apa sekuat kali na Dari pipe te melalui no kalau pra ke surak tu unmi hi pipe te melalui support kendo ke abjing mau ke bermensau tu mensau baik ini arsa kata ingin mensau baik hikum kita baru kio ini hiar ini mensau baik hikum kita. Ani kalau pentut bun pi ada ngiai kamtam ni kabak kio non tina neng te non kio neng tina po ni te ban kio sini sejerong ni te ting tamu bakar ting ya tingku para kali para ar kejat ting dalam mentah bakir gani ting ngiur ngong kalau pentut bun kan kamtam ni kalau ane lah dak kat nos ni lah dak kibanai ada ki le kham ko ta kham yarap hi Habai dai betul pipe bumi sejerong strok tray ke geden benong gate te kamlong sefi nomor ting am tang na mentah itu pipe bumi sejerong ni la ban slip ni la ban sauru dawan ni lang thena po le lang wang na nakatai ka side left side ma bak ngiwan na thena po kadai long kala pentut bun gen
Suwa bangine beteng susu iki kubor ngine pen mau biang je kimat bokongsan mentak tayo. Ka sarkar jelak lay saat ya kayeng kasari ben pentri kami cross the system nadu usnam arjar arpu ar shaneng ong usumbut menteri rang bak jelak. Ya kejinge keren ban yeso NPP no ki MLA ke PDF. Kermen scam ubak pala ban job ukurtong ke seng kongres na soyong konstituensi. Klat we habret ha kejing ban uding ba ya kayeng ha umling. Mat kejelai kejing duna ha kejing don kipulet sa kumba saw hajar ngut. Kejing mai kinong yak lenti baslam maramot katnat PWD ki surok batap pipe om hasilong. Bat dah pok kejing lam usam larang ba. Pentebet ki samla beki habret ha kejing lek kai ba pen mentoy habun ki liang. Ka Muay Thai Association Meghalaya MTAM. Ha kasi balang jogotayo kalapen bena ba sawot kirang lek kai jong kejela. Kinleit benishim benta ha ka IMFA World Champion Muay Thai kabanlong ha Bangkok Thailand naduk ka South Tarik haduk ka Khatlai Tarik Ujemang arajar arpulai. Presiden ka Muay Thai Association Meghalaya MTAM uba Anglus Sun habaikan bekinong patai kubor ula pentip bagi sangut kisamla kejela kibanda ishim benta hakane kelumpung Yakob kabadai jong ka IMFA World Champion Muay Thai. Kikentop yo samla la pensyai imlia ha kakerdan jong kibahapo arpulai senam karta upenek bor melemngap jong kiba ha kajengkia basau pupra kilo u adelbert rendong sengi ha ke elite bat kajengkia ba proportion kilo bat uskam borlang marwen ha ke elite bat kajengkia basan puai kilo nalor kini kinong ilakai u ba sun bat usamla pensuk lang sumer kinet banlong ki referee bat ki judge ha ke lumpung Yakob. Uba sun ulero ek sarkar Meghalaya kebala jingerap da kepisa yekirang ilakai kibalawan ilakai dang syan ha Dubai. Penek bor melemngap uleyo okor arteli kita kemarnong ha kejingkon keberang syudap ha Malaysia badulong ba kejela Meghalaya kedon kam ban pai kemat ban kener jingerap ginong ilakai ha bigilet banekon ha ki tournament boper. Bad ka association kedon kam kejingirap na kebentaban penbit penbiang ya kijakai ilakai bad kitiar kitar kenang baginong ilakai kenyo ban pentebet bahaya lah dia. Tadin ba ka jing praktis jingi kena jingi hang te ya praktis man gasngi jadi penkrei na kamta bangi kermen hiru mengala dan ora medal kermen do kan iksin ba kena jingi kenra kini kana sai sen pa sampai tang ora bronze ne silver kermen ba alis mengelak onrak kan YouTube ko kami community ko tapang tip pedang gejele ba kami himla bertai ke nama kigol malatren mene keno experience ki biang lut nadong hadong ite ten so nomba nagaliang jo kami thai ni so sorong dan pinbana la ne dip keda tengidon hang ni ki khna kiba nakaliang kami thai kan le bensim benta ban mi khmat naka United Muay Thai Association India tengidon hang ni kena saungut kini kena kidai gibala job naka sia ka national tournament kulalong manhakani hayupi men sumsnam tengina syajit hang ni saungut kena kemut kita kidai wele ka armature la pensyai simle musyong sai kediang kudai gua under 23 South Prahaka South Prakaji kategori ini nyele haka under 23 sanpo haka sanpo kiji kategori tengidon ni ki elite kemut kami kadi armature ngidang ding chesga kemut kini ke elite kemut kamdon chesga chu kadon betak headgear bat ki elbow ke klub ki elbow guard bat kani ka chin guard te kemut ke body lalong ke ngimdon jite chu umban kumbas hakani ka armature tengidon ne penek bon melimngap bani khun ni ka above apply snam kita kadai ke under 40 years kadi saupra keji kategori Iron new ba Edelbart yarap gendong sengi menlek sin Bangkok Malaysia menta World Championship kaman solong sian po Thailand kasat suk mensim kabalai silenter kabala penlong da ka sengkasi kmi kala kut no ha kala si ubele jong tayo ha ka jing ipu iping ha ka ba kiladon hadu 1000 saus pa san po ingut kinong shat kibele sim menta ha ka ni ka shat tenrai jong khun kasi khara ka ba si sin sisnem
Kani ke syat ke balai sengi kala sedang ha ke sengi sajanya ke balai tip umkan okjat. Bat lepin kut no ha kala sengi ublay ha ke baki ladan si hajar saus pa san puingut kinong syat. Ki bagentup ya nyos pa arpu nyungut ki rangken sai bat nyos pa arpu saungut ki thesoti ki bala syat ha ke lumpung wiking hajayau. Ha ke sengi kut la sedang ya ke syat. Daga jingtem megasur jungkak sing lumpat apalau ke yang seng hamokar balapan buat sekanguk kadam do orang ba Dipshan El Nongbri u presiden keseng kasi mulai. Badadian kini kinong elam jungkak seng kasi rengkat bekinong syat kilayat rengkat kasur keksing lenti banyak kejat syalumpung wiking hajayau. On dalapoy halumpung wiking kinong syat kiduhalia kilayat laisien laiwat iklempung badadian kini kinong elam keseng kasi gelapen long ya kanguk kadam ha ublay try kenrat bad hadian bala pendap ejing le niam le rukom ki thesoti ki rangkan sai bet ki habret kila sedang mansyat ya gani kesyat tenrai khasi lawan ru bansaki de ulat kejela uphagu chohan usembut menteri rang ba kejela ba presiden tensong u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titas Starwell Khan u MLA ka Maulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang u DGP kejela u Dr LR Bishnoi ki hek sarkar bat kiwe-kiwe. Nalor kania la pendap hismam ya bro saudong kelempung syat 24 bilion ki bala plek jengmut lang artat iki sur jongkak sing kanakra ka bombat ketang muri. Ka syat suk bensiam ka syat tenrai ukun khasi khara ban aingu ya ublay trai kenrat ubla the ki jingkerku hakarep karyang kakot kakya kayok kokot bat ban chong suk chong san bat kadeiru ka syat komsi benta ban penek pensa ya kejing ruspa kalariti ukhasi. Hagapor menmiat kinong elam kaseng khasi rengkat bakinong syat bat kidu halia kelemit nelempung wiking banwan keu biang syakayeng seng kebanan hamokar ha kabalapen kut sendon ya kenika syat tenrai khasi mentah kesnem.
dah ketuk kubor ngila poi cukup bakut jong ketuk kubor jengi minta kata yau ngin sei sempat bat pila semti yau haka juk singi haka juk kopor sai sisien pat pile shidur